ai ko ble ya baro ke perlok ke baju ai jing gersan na kapor sakapor upi ya urut he nanong kandong mentang awan ya tho hapi ya ka jing ya lenti jong uwe na kinong yalam bakrau tam jong ka jalam ikhalia ubru uba imhok bat uba ombe ya kaspa Henry uba sakri bat uba ijhok daka mensen besngurit ya ka jalla nge uta udai u hopping stone lang dot nang lạnh kibriu ki khod e yo udai uma e hopping ya uma e hopping stone lang do lakha ha ka snong nang lạnh west kasi hill house nam ka kandai spa ro kandai handai ubriu na do dang ret ulama chipun ke jingduk ba ke jing e ke jing jar haden bala khala ru pa jong lese uma e udon sans na me e ha kata kapor kunta ula im ha ka jing kodokam wat hap deng ka jing pang pamatla handai syam la pendem kumta haden ka jing do no ya kupa ba e kupa tamen jong uma e usimti bat ukersan bat banikai ya ka jing rap lengkha bat apasi artat ukersan ro ban bele skol handai wat hap deng ka jing duk kam syam la pensange ya ka jing pos new jong ma e da ka jing kersan jong kupa tamen uma e ula pendep haduk lastan handai syong klikti wala syam la pendep shadow college handai ki pai ba hang to kapor kitip ya uma e kum uwe na kinong yalam pastat bad bayo e jingai ya ka jalla kat barang yai ki por ki benai ha usnam ka kandas pa andri popra ul seng ya ka seng hill state people democratic lane ka HSBDP kumta ha kata kapor paro pe ba gestang pan e ya uma e namar ki yo ijinga ya ka jinglong wasnyurit jongo ha do menta om don tang uwe lai no tang uma e balong kat wei sen uemle nyau sen MDC bat sisen kumon pe kawai kabasakan mau ya kibreu kabas nyu saksot pa hado peta watla ulok FDC MLA bat MP Henry ya kaying la jong umdan bonsen ya kapisa ba uyo nagiskin ba pher wai sya ge ba sya ge baduk bat khamtam sya ki konsuat ka e ka ba bhatam ha ka jing im jong kibru hado menta kiken mau ba umai uying persa ro ya ka uranium mining hapwa mikalia namar ha ka to kapor uma hopping stone uting yo ba kani ka uranium lada pendon kam ya ka kan penjulor ya ka mariam bat ya ka jing im jong ba ka kentihin ka bas yang belum sesu yang ba umai ha ka to kapor ulang lada pi klong ya ka uranium pire ban klong shua ya ka do jiam na ka men jonga kadang ya ki por ki karata jong mai tang stang pemben sibun ki kam bo no seniang ya ka cela mikalia tang handai wat sabar jong ka cela mikalia ki bru ki itu ba udai utra jong ka cela ka mikalia handai ha usnam arjar khasan ha karata ba udon prapon rusnam ulaklan no nakanin slap pertai hasilong handai na do kata kapor bro ki bru ki yam bru kamtam kinong katai jong ko wes kasi handai ha do menta ki bru ki yai kan mau ya ka jinglong babha kamtam kinong wes ya umai hopping stone namar mudon tang uwe unong mi khamat jong ka chala balong babot thik kum balong ma hopping stone long do ubru basisya ubru ba igri bat ubru ba ible bat ubru batip kata ka jinglong jong ki wei
Kani kapan pausay ba u hopping stone lang do. Ubru uba pen i yangi ba ka politik kam day tang na kabor chong kapisa. Andai kajing sisya pada kajing i ya kipet ba bat ya kajing sakri hok ya la kacala la chong. Kublai sibon ma hopping kacala kan kulit epe. Respect for our kamtam ki polok ki basngap lada pisi itenan. Ai susu kajing kerchan. Kublai sibon. Mahopin suryong kipaiba yang bersahabat jila donjing ma kapisa kam laban tidya kaburong kajing sisa jong pikan impaiba Hopping stone lingdo ubri uba peniba ka politics kam dong kam bisa